ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka kinhon Blue Bombers na kasnong langkerding kalalong ka kinhon ban yo ra ya kanam ladu da ka bapinlim no ya ka kinhon yaine na kasnong mauyong ha ka jingya kon final ha ka lumpung yele ka ya ka bala tip kom ka second lead Amanda Pathau open to all football tournament 8000 arpuway 8000 arpuar bala penlong da ka dorbar dong nong neng b mauyong japung harengkat bat kamigalia AIDS Control Society ka bala long ha ka santarik upanai kelalingkon 8000 arpuar. Kajing temu haba penlong ya kene ka lempung yele kai kalong ban penmi pisa na ka benta ban shna ya ka surok shnong hapo ka dong nong neng bi bat kumjuru ban pensapriang ya ka khubor ka ba ajing hikai ban long adakar bat ban pikir ban lat na ka jinya bed ya ka jingpang yang kulia ne ka HIV AIDS. Ka kinhon yele kai Blue Bombers kala job ya kene ke jingya khun bat kala yo khurru ya ka khusnam da ka song pisa ka ba nyo pho hajar tingka kat ba ka kinhon yaine ka ba wan baar pan kala yo khur ya ka song pisa ka ba saw phu we hajar tingka nalor kini la samru hnreu tuli ki khusnam bair neng sha ki rang yele kai jo ki kinhon yele kai ba pher ki bale shim benta hagni ka lumpung yele kai Yaki khusnam shakini ki kinhon la sam do MDC jong ka Maulai constituency uba Taibor lang Pathau ubala long kum kongsan harangkat ka jinge don lang jong ba Alex Kharkangor ubala mi khmat na Megalia AIDS Control Society ubala long kum sumbot kongsan bat kiwei ki bara sha khots ngobha